Ïaroh U Trai. Phi khot u soh aïu ïa une? Ngi shait khot u soh khew ïong. Te une em u pynbha briew da bam ïa une. Te kane jaka kaba khuid. Ani ngi la ïa kheit man ka sngi. U soh bha em. Te da bam ïa une pynbha briew mo. Best bha une. Te nga sngewtynnat bha te phi ban bam ïa ki jingbam tu ki bym ai dawai te. Kiba shu mih sha khlaw sha ba tap kumne. U ba i ba i u lah bun ba lut phi namar ba peit kita ki don mo tang ba. Shite pat jynjar te phi ban leit kheit. Te peit une hangne ruh u don tang ba ngam kot shuh ka kti jong nga ne ba i ba i. Namar ngi la mun ban najan najan ngi la ïa kheit lut em. Oh, une uwei dang don ne. Te nga bam artat artat. U pang bha. Une u pynbha briew sa kawei ruh. Bym ai dawai te mo. Te nga la plan bha. Da nga leit sah nga la shai sha Bhoi une ha mar ba dang shu saw u kumto tang ba u i bang ha ban. Te ngan kheit noh hi ngan bam. Te nga la plan ngan thung beit kine ki soh khlaw te phi. Soh khlaw te phi. Best palat. Une ba i ba saw kumne ruh long hi ban bam. U pang. Une uba ïong, soh khew ïong une. U bang da kumwei ra. Une u bang da kumwei ra. Tang ba kham bang une phi ban ïa soh phrew. Kham bang une ban ïa soh phrew te. Une pat u dei tu u soh phrew. Te ngan sarah tynrai noh shite kan. Shapoh ba ngan leit sah une dei soh phrew. Une hangne pat dei utu soh khew ïong kan u mih lang te phi hangne. Ngan rah ka mariang tharai. Rah ki sim kiei kiei. Te ngan sarah. Shite utu ba nga kheit em. Shibun to. Ba ngi kheit mynta ka sngi. Ïohi em jingibang da bam ruh jingibang te phi. Ba nga kwah ban pyni phi ïa une u khymbat em. Ban long ka jingkyrkhu ïa phi. Nga la leh experiment ïa une u khymbat. Peit ngan pyni phi ma. Peit une. Namar ba ngam pat try re. Te hynrei mynta ha kine ki sngi don i ba pang ka ba long ïong long jynjar ha kata ka shyntur te long kumba ngat bih kumto te. Te da tah dawai leh shim dawai ruh i khlem ïoh khiah re. Te hadien natu nga la pynduwai nga la ong ïa i ba in tah da ka umphniang injin bad ka mluh ruh i khlem ïarap re. Hadien nata nga kynmaw khliak ïa une u khymbat. Te da nga kynmaw ïa une nga ong ïa i ktha da une. Marsien ktha i la ïoh khiah i la phah message ïa nga ba i la ïoh khiah. Peit ngan pyni phi kane ka message. Te une ne u ïadei da ngat bih ka mut une u ïadei kheit shibun. Sa dih da ngat bih lane da poh bseiñ. Ka mut une dung bha em to da poh bseiñ kumto te na da ka jaiñ em na itu jaka ban nym kiew re ka bih sha ka met baroh khoit. Tah kein da une marsien poh bseiñ te na ka jaiñ wut wut. Te tah da une te sa ïoh khiah beit. Te une u ïadei kein da ngat bih ruh u ïadei, da dait ruh u ïadei, da dei ba poh bseiñ ruh u ïadei. Te ïaroh U Trai.